Ka seng Congress ka jylla Meghalaya ka la jan poi sha ka rai kaba khatduh ban pynïeng da u Jingjang M Marak kum u kyrtong jong ka na ka bynta ka election shiteng samoi kaban sa long shen ha Gambegre. U Saleng A Sangma, u MP na Tura, u la pynthikna ba dei tang u Marak uba la pan tiket ban ïa aireng na Gambegre, bad ba ka District Congress Committee ka la dep ruh ban phah ïa ka kyrteng jong u. Lah ruh ban pynkynmaw hangne ba ka shuki Gambegre ka la lait thylli noh hadien ba u nongthaw aiñ jong ka seng Congress jong ka Gambegre, u Saleng A Sangma, u la jop ïa ka election MP na Tura ha ka election Lok Sabha 2024. Already put up his application for the Congress ticket, Jingjang Marak. So there is none right now, only him. Yes, yes. Actually, it's them who send them. I mean, who send him to the, you know, MPCC from the DCC. They have forwarded already. Ïa ka